kum kanak ban penram jor halor ka jing sha khat jubor ka jing e hybrid in sa phira lingdo maunai hakiriu transnam bat ban pen pau ya ka jing ngolam sha ka yeng ka sam ini hybrid ka khasi students union KSU Mawkhar circle ha ka khat nyau tare unai lor araja arpusan kala Pynlong ya ka program Thang Mombati hakmat ka YMCA Mawkhar Hakani ka program la wan banyashim benta daw ba MH Kharkrang urang ba snong karyat samthia uba ran sam sutnga kinong elam ka KSU ki riu Paidbah nolor kiwei Haswa ban sedang ya ka jing Thang Mombati kala don ka program lingkon bot pat da ka jing Thang Mombati balishim benta da kinong wan sngolam hakani ka program Okay. Ya sekali berok kebayang itu banyak bani keleti, banyak bani punya. Program akan dikejanmit begini simmenta da kata kajing suki akan mensin. Abangin Thang yang nu Mombati kamtam nak menta I hybrid in sapira lingdo maunai. Bangin buru haki jing duai. Nak menta ke ying kesem ke jong I. Nagamta ikbi ba jong I kibadon hapeng jong ke jingkia ka mensin ban bangin buru hakising duai baka mensin ke jong I hybrid in sapira syong suk hakakti ke jong try umnong pun im jong I uji supris baragan ni kapur sa sisin nakaliang jong I ke dor barsno kuak akan ni ke janmin ban kerpan yang I kinong syong snong jong ke Shillong Mawkhar barok kini kisnong kibadon napok jong ke lempung kinriu snong bangin sim ya kini ke jingkit kli kumelaong na iba karkrang mane bangi ngidon kata ke jingkit kli panpay ya kisnong kitau kijongi ya kibenta kibabha kiba ngila pan pendep ladai bengila panpay ya kaliang jongi kinong sok snong ngidai ban sim ya kini ke benta ngimdai ban sim sting ya ke benta mdai bala ban ong batang kinong kit kam snong gila bandon ke benta hakaban pe iki imlang kesalang henry mangi iwei biwei kinong sok snong kibadon lagi snong ki jongi ngidon kata ke jingkit kli kum kinong sok snong ha ke snong ke bangi ngidon bakum kini ki jingjia kimdei banjia ha ki snong ki jongi Habatin Paidbah ki kashap plus F Ka plus F? Hakabam mangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya